Ka Khasi Student Union Umsning Circle mynta ka janmiet ka 4 tarik Jymmang 2023 ka la pynkup burom ïa ki rang bad ki thei ïalehkai kiba la jop ïa ka 21 Asian Arm Wrestling Championship 2023 kaba la long ha Dubai. Kane ka jingïalang kaba la pynlong ha Umsning Community Hall nalor ka KSU ha kane ka sngi la wan ban sakhi da ki nongïalam ka Umsning Town Dorbar, ki seng kynthei ka Umsning Town, ki samla ka shnong Umsning bad kiwei pat ki seng bhalang. Ha kane ka jingïalang ki nongkren ki la pynpaw ïa ka jingsngewkmen halor kane ka jingjop kaba long ka burom kaba khraw ïa ka shnong Umsning, ka Ri Bhoi District, ka jylla bad ka jaitbynriew Khasi hi baroh kawei bad kaba long ruh ka nuksa kaba bha tam eh na ka bynta ki samla bad ki longkmie. President KSU Umsning Circle. Te la dang don ki Bad khamtam ïa phi ruh kiba wan synran na ki shnong bapher bapher, ki bahaïing hasem. Ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw ha kane ka janmiet, wat lada ngim lah ban arrange ïa ka program ha kaba bit kaba biang. Hynrei ngi sngewkmen ba ma phi baroh phi la wan ban pynshngaiñ bad khamtam ban ai mynsiem. Ka jingsngewkmen kaba kham kongsan eh bad kata ka jingai khublei ïa kine ki nongjop. Naduh i Kong Margaret Pathaw, iba dei iwei na ki longkmie iba la wanrah shibun ka burom na ka bynta ka shnong ka thaw, na ka bynta ka jylla ka jong ngi, na ka bynta ka district, na ka bynta ka jylla, na ka bynta ka ri, kaba kat nang mih ki sngi, kat nang don ki jingïalehkai, ma i dei iwei i longkmie iba la ai ka nuksa kaba bha ha kaba i la leit ban shim bynta sha babun ki jingïakhun ha kaba ïadei bad kane ka sports bad kane ka arm wrestling. Te Kong Margaret, ngin ym ong shuh ïa phi tang i champion, ngin hap ong ïa phi master. Ym dei shuh tang master ruh, phi la dei grandmaster. Naduh ka state level phi la dei champion, national level phi la dei champion, Asia phi la dei champion, world phi la dei champion. Te sa kaei pat ka thong ka jong phi, nga tharai ka la kut. Mo, phi la dei grandmaster. La hap ong Kong Margaret, congratulations bad khublei shibun as a grandmaster. Te nangne shakhmat ki students lane ta ki pupils ba ngi ong, kiba kwah ban long champion lane ki nongïakhun kti kin hap ong, "Grandmaster, grandmaster, teach me kung fu, ym dei, teach me arm wrestling." Te ngi sngewkmen ba phi nangne shakhmat phi la dei ka master hangne shnong ba ïeit ka jong ngi. Phi la dei ka master jong ka ri ba ïeit ka jong ngi, phi la dei ka master jong ka district ka jong ngi, phi la dei ka master jong ka jylla ka jong ngi, bad phi la dei ka master jong ka pyrthei hi baroh kawei. Te kata ka dei ka jingsngewkmen kaba khraw. Te ngi ngeit nangne shakhmat ngin sa ïohi ïa ki hep ki barit. Dang mynta hangne ngi nang dep kawei ka arm wrestling champion ha kaba ki khun samla jong kane ka shnong ka jong ngi nangne napoh shnong ba ïeit ka jong ngi napoh Umsning Proper B, kiba dei na ka Ri Bhoi Youth Federation, ka unit ka jong ngi, ngi la dep pynlong ïa ka tournament ha kaba ma phi dei iwei ba la wan ai mynsiem ryngkat ka association napoh ka jylla ka jong ngi. Te ngi la ïohi ba kumno ki khun samla ki la sdang ban shim interest, naduh ki hep ki barit, naduh ki khun samla kynthei bad ki shynrang, ngi la ïohi ïa ka jingwan shim bynta ka jong ki. Te kane ka jingdon ka jong phi, ka mynsiem ka jong phi ba phim la ïehnoh ïa ka jingïeit ka jong phi haba ïadei bad kane ka jingïalehkai, ka la ai mynsiem ïa shibun ki khun samla na kane ka shnong ba ïeit ka jong ngi, na kane ka district ka jong ngi bad ka jylla ka jong ngi. Nga ïohsngew ha katu ka sngi ba ngi plie ïa katu ka champion, ïa katu ka tournament, la bun kiba phone, wat na ka state level kiba ong, shah ne em ïa ngi ruh ban wan lehkai. Hynrei ka dei tang jong ka district. Te nga ngeit ka jingdon ka jong phi kan nang lah ban khring ïa ki khun samla ki jong ngi ba kin ïaineh ban angnud ban ïalehkai na ka bynta ka lawei kaba phyrnai ka jong ki ha ka jingshah tynjuh jong babun ki jingsniew ha kane ka imlang ka sahlang ka jong ngi. Te nga ai khublei. Sa bun, wanrah ïa ka nam bad ka burom. Ngi don pat i Airi, ine pat ine na ki youth, ka mut ki samla. Te i la ïakren ki longkmie mynne ba ki don ki samla. Te itai i dei mawjam mynne step number 1 jong ki samla. Ine pat i shong hapoh Nong Umlong, ka pat dei nangtei napoh Upper Shillong, phi la ju ïatip mo, Nong Umlong. Te nga tharai mynta hapoh ka map of Meghalaya ngin circle noh, pynlong noh ïa ka shnong jong phi, dei na ka daw jong phi kein. Te mynne nga la ong nga ai khublei bha ïa ki kmie kpa mo, namar ba hooid kine ki la practice khlem ka jingkyntu kynpham, khlem ka jingduwai jong ki kmie kpa nga ngeit kin ym ïoh da lei lei ruh in soh jong ki jingjop. Te nga sngewbha ban ai khublei kyrpang ïa ki kmie kpa mo. Te naduh mynne ngi la ïohsngew ba ong ki longkmie, longkmie mo. Te ngan ong hok ïa phi, i Kong Margaret, i la dei iwei sha i ka longkmie. Hynrei mo, hapdeng ka jingïaid lynti jong ki, jong ngi kum ki briew mo, ngi don pat shuh kein shuh u longkpa u la trei shitom ha mo, ngi ba ba ki. Te naduh mynne nga ïohi ka dur i Margaret, kaba briew ka phalang ha bynta mo na. Hynrei ba phi ba Rocky pat nga i tyrkhong ha briew ba. Peit miet, brush miet, brush ka kai, ka shan ha. I Margaret i shit ba. Nga sngewbha ban ai khublei phi namar ba phi ka ïing ka sem ka khlaiñ, ka ïing ka sem ka tylli, ka la shi, ong ba ka ktien Khasi mo, shi tnga ki ïa tylli ki ïa ïeit mo. Te bad i lok lane i tnga jong i Kong Margaret i ju don ryngkat ym tang ha kane ka khyllipmat. I wan shaduh Shillong ban attend ïa ki meeting. I wan shaduh Shillong ban ai ki jingmut kiba pher ba pher. Bad i ju ïa phone bad nga ban kumno ban ïa kyntiew, hynrei nga i ym tang ka jingmut i pyntreikam nangta. Te ngi na ka liang ka Mawa, ngi sa pynkup burom ïa phi sha Shillong, namar ngi donkam sha Shillong sha hi phi. Te kaba mynta te nga shu kyrpad ban ïa thap kti lang pa ma. Khublei shibun Bah Rocky ruh, ka jingkren jong phi nga ngeit ba kiwei kiwei ki lok kin ïa kyntiew lang ïa la ka jong i lok lehse ym dei ha ka jingïakai arm wrestling, ha kino kino ki sports discipline ruh. Namar ka jingïalong sha kawei dei, dei da la ïoh lok dei ka. Sa ha ka imlang ka sahlang kaba kumba ngi i mynta ha kane ka imlang sahlang jong ngi, ha kane ka ri jong ngi, la sdang wan rung ki khñiang jingpang kiba la bat ïa ka jaitbynriew jong ngi, kiba la sdang ban lusha ïa ka jingsuk ha ka imlang ka sahlang, kiba ngi lah ban ong ba u dei u drugs. Te ka jingwanrah nam, ka jingwanrah burom jong ki kan long ka nuksa ba ngi hi ki samla ha ka imlang sahlang ngi dei ban im sngi, ngi dei ban minot thop ban wanrah ka burom ïa ka imlang sahlang bad ïa ka ri ka jaitbynriew hi baroh kawei. Te khublei shibun ïa phi baroh ki champion kiba la wanrah nam, wanrah burom, bad sa shisien ngan bynrap ba ai ba kane kan sa phriang ha ym tang ha Umsning hynrei ha ka thaiñ, ha ka dong ka thaiñ jong ngi hi baroh kawei, ba kan long ka jinghikai kaba paka tam na bynta jong ngi, ym tang ïa ki longkmie ki rangbah hynrei khamtam ïa ngi ki samla. Namar ba kumba ngi tip ki samla ki dei ki budlum jong ka ri bad ka jaitbynriew. Te shuwa ban shong, ai khublei ïa ka MAWA, ka Meghalaya Arm Wrestling Association, ba dei lyngba ka jingtrei shitom jong phi ki official, bad lyngba ka jingshitom jong kine, ngi la ïoh mynta ïa ka nam ka burom bad kaba ngin sa ïoh biang ruh haba thikna. Nangta ai khublei ruh ïa ka Umsning Town Dorbar, ïa ka Seng Longkmie, bad kumjuh ïa ka Umsning Sport and Cultural Club, kaba dei ka bynta jong kane ka sports, kaba lyngba ka jingtrei shitom, lyngba ka jingai jingmut, ba ngi nang ïoh ban pynmih ïa ki rangïalehkai napoh Umsning, kumba ngi dang dep ban sakhi ba u Lapusha Syiemlieh ruh mynta u don hapoh Thailand ban shim bynta ha ka Muay Thai, kaba dei ka World Muay Thai Championship. Ngi kitbok kitrwiang ïa i ruh kumjuh. Bad shuwa ban shong ai khublei ruh ïa ka Umsning Town Dorbar, pyllun hi baroh kawei bad paidbah jong ka, namar ngi pynïaid ka jingthylli. kumne khrui mynta ngi poi ban pynkup burom, ban ai nam ai burom ïa kine kiba wanrah ïa ka nam ka burom ha ka ri kaba ïeit jong ngi. Tang kine ki kyntien, khublei shibun. Dei tang na ka call, tang na ka video call, tang na ka jingkren, nga tharai ki ai mynsiem ïa ki nongïalehkai. Khamtam Bah Rocky lei nga tharai man ka minit i phone ïa i Kong Margaret. Shong ba lehse hateng hateng i nym shim namar balei don program ba hap dei ban ïaleh. Dei dei em. Bah Rocky lei bym lah shah, shah shah la ïa shah ba. Ba kwah phone, shi phone ïa kmie la jong. Jop ne rem ne. Nga tharai in kylli bunsien, ine in sa mai bunsien ba la shah mai Bah Rocky ruh nga tharai. Bad pynwit shi pynwit ba ïalehkai football ruh. Lane ïalehkai sport, lane ïalehkai wrestling bad kumta ter ter. To kane ka long ka burom kaba khraw na ka liang jong ngi, nga ïeng hangne ha ka kyrteng jong ka Umsning Town Dorbar. Bah Rocky kylla kum chairman, bad ma nga kum vice chairman, te ngi ïeng ha ka kyrteng jong ka Umsning Town Dorbar kaba don hynriew tylli ki dorbar shnong jong ngi. Ngi pynlong ïa ka Umsning Town Dorbar ba kawei te ha ka kyrteng ki longkmie, ha ka kyrteng ki khun samla, ha ka kyrteng ka club ba kawei, bad ha ka kyrteng ki nongshong shnong. Ngi ruh ngi pdiang burom ïa phi kong bad ïa ka kynhun ka jong phi ba phi la wanrah shai ïa ka burom kaba khraw. Dang mynta katu kaba ong iwei na i kong mynne, ngi la leit ha ïing jong phi, la ai ka kyntien kyrkhu kyrdoh, ngi la ïadih sha dih dud bad ngi la don ka jingskhem shisha kong, phin sa long biang nongjop sa shisien pat. Te kumba ngi la kyrmen, kumta phi la wanrah sha ka burom thik kumtu rwai la rwai, kumba ngi la phah, kumba phah i mei na ïing tynrah tak tak phi ïoh beit ka burom. To ngi ai ïa sakhi kaba jur. Te na ka liang jong ngi ka Town Dorbar pat ngi da kyrmen haduh katta katta. Nga tharai lada shong tang ma ngi para nong Umsning nga tharai haduh mynta ngim pat da ïoh eh ka burom. Dei ka jingwan jong phi ba na sha na Mawlai Mawkhan, phi kynduh kumno kumno Bah Saheb Bah Rocky kylla. Phi la mohai shnong hangne hynrei ka burom ïoh mano ïoh ma ngi ka Umsning Town Dorbar. To ïa phi baroh. Hynrei mynta pat ym dei shuh nongwei, phi la dei trai shnong, la don ki khun ki kti, ka ïing ka sem kaba bit kaba biang, ka paki dulan bad ka ïing ruh kaba don burom bad phi ïoh ruh ïa u nongshongkha lane u kpa ki khun ruh ba ka pyrthei baroh ka ïa tip bha, khun jong i Bah J S War ba ngi khot mo, ki khun ki kti jong i. Te khublei shibun ïa ka burom ka jong phi ba phi la wanrah bad ma ngi baroh ka long nuksa babha. Te na ka liang jong ngi pat nga ai jingmut ïa phi kumne kawei, namar jong nga jong phi kiba la rangbah ngi dei kim don por shuh. Kaba ngi don por ka long ba ngin dei ban saiñdur pat ïa ki khun la jong, ïa ki ksiew la jong, sa tang kata dei ne ym dei ne. Te hynrei ka bynta jong ngi te kam dei shuh, ka dei tang ban support beit, kyrkhu kyrdoh, don ha sna jong phi, ngin ai phi jingpynshlur bad ngin ai phi ka burom, dei tang kata kong. Te ngim don ban ai ei na ka liang Umsning Town Dorbar, dei tang ka burom. Bad nangne shakhmat ruh ïa shakhmat ha ki liang baroh ba ka jingshim bynta jong phi ha kum kine program nyngkong eh ka wanrah ïa phi ka jingsuk mynsiem, ka jingkoit ka jingkhiah, ka jinglong rukom pyrkhat pyrdaiñ kaba khuid kaba suba. Namar ong ki riewstad kiba ïalehkai bha, kiba don bha ha ka team, kiba ïaid barabor shakhmat, kiba rwai ba siaw, kim ju khuslai than. Lada ki kyrduh ne ki duk ne kim da patiaw eh, ki ïaid shakhmat ba ki koit ki khiah, ki bha ki met bad ki kham bha ruh ha ka jinglong jingman, ka pyrkhat pyrdaiñ, ha society, hapoh shnong hapoh thaw kumta ter ter. Khatduh khatwai ha ka kyrteng Umsning Town Dorbar sa shisien kong ai ka burom kaba khraw ïa phi bad nang pyrshang ruh ban pynshlur pat ïa ki khun samla jong ngi, ki khun jong ngi, ki kti jong ngi, ki hynmen ki para jong ngi ba ki ruh kin bud ïa ka nuksa babha jong phi. Ka jingwanrah jong phi ka burom kaba khraw ha ka Umsning Town Dorbar ka dei kaba la pynithuh ruh ïa ngi ba i Kong Margaret Pleng i dei na Umsning. I la represent namar ka Umsning ha ka Ri Bhoi baroh kawei, district, state bad India baroh kawei. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa phi, ki khun ki kti jong phi. Ki kyntien kiba nga la ïohsngew na baroh ki nongmihkhmat bapher bapher jong ka dong, jong ka them Ri Bhoi hi baroh kawei, naduh ki seng bhalang, ka Sports and Cultural Club jong ka Umsning, ki longkmie, seng longkmie jong ka Umsning Pyllun hi baroh kawei, khamtam ka Town Dorbar, i chairman, i babu, ai ïa nga kane ka lad ba ngan ïeng hangne ban kren shi kyntien ar kyntien. Nga sngewkmen bad nga dap ka mynsiem haba nga ïohi hi ïa ka shnong Umsning ka jong nga ba phi ïa pdiang burom ïa ngi baroh saw ngut, ym tang ïa nga, ïa ki paralok kiba wan shim bynta ryngkat nga ha kane ka 21 championship jong ka Asia. Te nga sngew ban ai khublei ruh i president jong ka MAWA. Te ïa i secretary jong ka MAWA, bad ki members jong ka MAWA. Ïa i coach jong nga i Alanson Marbaniang. Ïa ka Power Gym Sport Club jong ka Shillong. Ïa ka Power Plus Gym jong ka Umsning, Ri Bhoi hi. Te nga sngew ban ai khublei lang kyllum ïa baroh, wat nym thew ïa nga, ïoh nga la klet, la bun kiba ai jingkren ha kane ka por. Nga ai khublei da ka dohnud ka mynsiem baroh ba phi ïeit ïa ngi, phi pdiang sngewbha ïa ngi ha kane ka por, phi pynkup burom ruh nga ngeit ha kajuh ka por. Te baroh ïa ki kmie ki kpa jong ki paralok kiba leit lehkai lang bad nga, ki hynmen ki para. Ïoh lehse nga klet ïano ïano, phin sngewbha ban map. Te ka burom baroh ka leit sha U Blei ïa ka jingpynïaid ba stad ïa kane ka program baroh. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh shnong Umsning bad baroh ki nongkitkam bapher bapher. Khublei shibun. Khublei na ka